te halo perlok te kene gede jangka video te balai ba ki breu ki ong baka rom ka thau jinghikai bakla hato kata gede ka bashisha ni gede tangka jing skor ki breu te ngan shibun iaki gene ki snam ya ka baka rom ka thau hadin ka we hadin ka we te phila ban sang thu hi shapang ke ka baka rom ka hikai hadin ka we hadin ka we balai ki mi kini ki jinghikai hadin ka we ki snam hadin ka we ki snam namar bang sang thu baka rom ka thau hi ki jinghikai ya ka ba ila ban sang thu hi la dang lek play ka Bible te kini ki jing kini ki snam nga squapan pudi kane kam dai banga nga bishni yaki rom lane yaki roman re nga squapan pudi ba khna ba ki breu ken te ba e ka don kata jing kai bakla te nga lapan i ba kini ki jing kai ka ba nga pan i hang ne lane kini snam ki breu ka ba ki ong ba ka rom kai kai bakla namar ba ki ong ba kum kini ki jing kai kim don ka Bible te nga lapan i phi kini ki snam ba ki breu ki ong ba ka rom ka thau ki jing kai bakla te kum kini ka packetry nang kwe namar kene ke usami u Martin Luther kene usami ki reformation namar ba ki ong bakal rom kai kai bakla te namar kene ka dau sadon ka jing ya phi ne ka jing pra ha ka por menchwa te kini ki jing ja ki mi hadin ka wek snam ka rom ka thau ki jing kai ne ka jing kai jong ki te namar ne ka dau ki pro ki ong ba ka rom ka thau ki jing kai bakla te ngate nga ashupin i kini ki snam ane kini ki jingja ha ka snam ane ka history ki jingmi jong kini ki jinghikai te kamdai banga bishni ki lane ngalurni ki lane nga ben ki rei ka jinghisha nga ithuh ya ka jinghisha khana ba ki breu kin tip ba khana ba ki breu kin chothu lada ki lap em kum kini ki jinghikai ha ka Bible lane la hikai em daki ki apostol nadu menshwa lane nadu nyngkong lane la thon em ha ka Bible lada ngim lada shim la tho te kadai shisha ka jinghikai bakla ken kada shim la tho ha ka Bible te yakini ki jinghikai phila ban sa thu hi ha ka Bible ngate nganam khang ni phi ba phen nge ha kano ka jinghikai hynrei ka shulong ba ngashukwa ban pan i ba balai ba ki preu ki ong ba ka rom ka thau yi jinghikai bakla te ngashupan i ba ki ne ki long kita ki jinghikai bakla ba ki preu ki ong lane ki kreu te prolog nga try phi tip ba ki ba puni ki ba puli ka Bible ki kreu sha rom kum kata ka bai kai bakla lane kum kata ka kami jong ki nuti lane kum kata ek bala thul pa kitab jong Daniel lane kitab jing pan pau te balai ba ki preu ki ba lek puli bani ka Bible ki phla kum ta nga try ka don ki ek ba silendet ya ka ba ulai ithuh pa sha phang jong ka te dai tang ki breu hynrei ngaru abanga puli ka Bible ka kadeu sha rom abanga yu apuli abanga ko abante balai ba ki breu ki kadeu sha rom ha ba ki puli ka Bible hynrei ndang ala puli hi dala deru kapoi hisha rom lane kapoi hisha sha ki namar laringi puli kitab jong Daniel lane laringi puli kitab jing pau lane laringi lek puli kitab hagi babun hi laringi kwa ban thau story lane kwa ban yathu khana ni tip bak ba ni yo ki khana ke bala ja ha ka rom lane ka hima rom namar ki ek bala le ka rom kalong ka ba kumba ka Bible ko ang ba ngala mar chong no ba ki ek ba ka rom ka le mut ka ja thek kumba ka Bible ki ithuh pa te namar ne ka daw kan ki breu ki tip bat ki so thu ba ka rom ka dai ka we na ki hima ya ka ba U Blei le ithuh pa ka hima ka ba sao namar ki sao tale ki hima ki ya ka ba le ithuh pa ki long ka Babylon ka Medo Persia ka Greek bat ka rom te ha ka rom ka long ba ka Bible ki ithuh pa ba ka long ka ba phla bat ka long ka ba shirkei bat ka long da ka benyet nar bat ka ngala ban no ka long ka ba klang bat ki jinghikai ba klaro ki bun ki mi ha ka bat ki ek ba ka long bat ki ek ba ka rom ka le men shwa bat hadu ki si ki ba hadu ru ki long thek ka ba ka Bible ko ong rei ki ba pun hi ngim so thu namar belai namar labun ki nong ikai bakla lane labun ki ba panshai lane labun ki ba kam halade ba ki long ki jong U Jisu Khrist hynrei kim tip de ha ka don kata jing kai bakla lane kim la ban punya per la ka dei kum ka Bible lane kam dei hynrei kita singo thu ya ka Bible ki phla ba ka rom kai bakla namar belai ki singo thu ya ka jing thul pa te habanga ya thu ya kini kam dei ba nga bishni ya ki lane nga isi ya ki iaki hynrei nga ich ya ki namar kane ka daw ya thu la ngam ich kamut ngam ya thu hynrei ba nga ich ko ba ki breu ki so thu la
compare la ki ngej ne om ngej tre ngskwa ban ya thu khlang ba le se don ki ba ngej le se don ki ba sang thu le se om dei tang ma ki ba sang thu hynrei ki ba don ki ba dei na preng la ki don hakono kono kan hun ne hakono kono ka ban ta la ki kwa ban sang thu le ne kwa ban tip te kane ki kolong ka bang skwa ban pan paul ne kwa ban i ya ki ne ki jinghikai bakla jong ka rom ya ka ba ki briew gi ong te namar hang ne kini ki ka ba ngi i om tang kini om tang kini ka ba ka rom ka le hynrei klempat penilut baro ya ka ba ka rom ka le ne ka Baibl ki iathuhlypa chpang ka lima rom hynrei balai bang lech la nga sa tanar ban lech shim ya ki khana ya ka ba ka rom ka le ka ba ka le ka history namar pa kasuk ban sang thu la dang lech puli ka Baibl ni lech puli ya ka history la ne ngi lech puli ya ka ba le ka Baibl te tangkum ne hi prolog te ngin se siapa sekwe pe ki video ha ka por ko ble shibun pi ki pe jine ka video